habangi kran shapang ka jinga e ka jinga e ka jinga e ka de ka jing ai subha ka basbun da unong ai ni ka jing yo pdiang e da unong yo pdiang klem da siudor ublay ubakan rei ka jing snai ubadap da ka jing e ublay uba ai e ula ai yangi ukun benrio shibun e ki jingdon kam ki bang yemla shu ban siu keliang kasngi kal air uslam kamaryang ka ba itanat ki jingbam ki jingdi ki ba pahu pahai ka jingkot ka jingkhia ka jingda ka jingker bat shibun e ki bang yemla banjer keteng ka jingai e ka ba kongsan e bau blay ula ai hau kun benrio de ka jing em bam jukut pat kata kalong lada ngilangej hau ka gospel kat kum Yohanes kalonong ka balai ka dekat ka khandu hang nei ka ong na bau blay ula e kata ya ka perthai kat bau la itino ila ukun bla kha marwe bau e ru ubangej hau unom jat shu Henry unyo ka jing em bam jukut kumno pat shapang ka jingai e bat ka hukum namadon ki jing sothu bakla bau blay ula pen em yangi tang da ka jingai e ngim don kam shu pon sumar hukum hatu ka Bible ka Krisyan na em yakata kanuksa ka bangakwa ban kedaw hagni kapo knang banginla ban sothu kaan ya unong penyak brio lakem ya u laset ya u ha along shipor hadin kata on sa tian bishar ya u khadu ha ka jing bishar on sa rai penrem ya u bat ka bainong kalong ha utlai phasi rom kalonong ka bahnrio ka dekat ka arpulai ka bai buru ka kren ya ka ju namar ka bainong ka pop kalong ka jingyam Henry ka e ka balaja udon uperlok ubabaha e ujong u jong uni unong penyak brio ubala len ya kaladi ulawan man penlaj ya uni ubalale ya kakam ka basniu e ulong kum unong ba jamin ula penlaj ya uni uperlok ulale syakaan bat ulayasat bat uda kamru badai mau ubalale yakani om uni unong penyak brio khadu lapan lai ya uni unong le kam sniu Henry uni ubreu babaha ya u astin phasi rom kalonong ka Henry ka dekat ka arpulai saisen ka ong namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap Henry ka jingai ka jong ublay kalong ka jingem bam jukut dau Chris Jesu uba utrai jongi rom kalonong kabasan ka dekat bapra hani ka ong Henry ublay upeni shana yala ka jong ka jingi changi ha ka ba habang idang long ki bapop ukrus ulayap yapli yangi rom kalonong ka Henry ka dekat ka saw hani ka ong namar ka pop kan om don borshu halo jongpi daba phimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jing ai yakani ka benta don bun ki Pakistan ki bi ki jonga ki ju sngotho bakla ki perkhat ba ublay ula penksan yangi tangda ka jingai bat ngimno kamshu ya ka hukum hatu kani ka dekat Bible ka kedaw bang ngimlong shu hapo ka jing sumar hukum namar ka jingai dong ini plibnia ya ka tien ka bem ka jong blay sa shisen ya kani ka dekat habaka Bible ka ong namar ka pop kan om don borshu halo jongpi kamut kabo jong ka jingyap bam jukut kan om nun borshu haba ka Bible ka ong naba phimlong hapo ka hukum kabamut hapo ka jing penram sya ka jingyap bam jukut Henry hapo ka jingai kabamut namar ba Jesus ula pelat yangi daka snam ka jong u kaba ula play halor ka ding pna kum uta ulang kenya ubasisha dong ini puli ka dekat kababut rom kalonong ka Henry ka dekat ka bakatsan kumno ting ni la pop na bang yemlong hapo ka hukum Henry hapo ka jingai em om kumta habakran kumno ting ni la pop ka pop ka de ka jingrukang ya ki hukum jong ublay kat kum ningkong Yohanes kalanong ka balai ka dekat ka basaw habak daw hang ni kumno ting ni la pop kabumot kumno yin penkhen ya ki hukum ka jong blay habang ilong hapo ka hukum Henry hapo ka jingai em kamde kumta ka Bible ka jubab bat kilong ki bashay kat kasngi saisien
ngakwa ban pengkemau biang ya kanuksa hatu utu unong penyak brio ubala yo jing pelat da ka jing ai e hatu nyen pediang ya ka jing ong jong u yang ngala penem tang da ka jing ai e ngam don kam hukum syu kabamut orang la ban penyak brio biang saisin ne ban pengkhen hukum kat ba uman susi ban ong ba ki babun ki Pakistan ki bi ki jonga ki ju sothu bakla kumta bayangi la penem tang da ka jing ai ka hukum ngem no kam syu dalele Andrei kan mau baka jing ai ke jong blai kaya rap yangi bangin sumari ke hukum ke jong blai ha bangi sothu ya ka jing ai ngin sothu ru masumar ya ke hukum ke jong blai da ka jing e Galatia kalonong ka basan ka dekhot ka banikong hang ni kaong ya ka jing lai lu ukrus ula pelat yangi namar kata to yang scam perwat ai bo on riam ya pipat ha kalengkor ka jing lomrau kan mau bo ukrus ula pelat lu yangi Henry umsyam la pelat lan yangi o Jesus Christ la pelat yangi na ka jing tem jong kapop ka jing ya bam jukut kan mau ba ngim dei pat ban hap yang hakal ko jong ka jing lomrau man yai pengkhen ya ki hukum ki jong ublai Yohanes kalono bakat saw ka bakat san Jisu ang la pi e yang to sumar ya ki hukum jonga nengkong Yohanes kalono ka baar ka basaw o tao boong nga itu ya ublay bar ubam sumar ya ki hukum jong ublay ulong ubalam ler bakata ka jing sisa kamdon hau nengkong Yohanes kalanong kabasan kadkot kabalay namar kani kalong ka jing i ya ublay bangida sumar ya kita ki hukum jong u bagi kita ki hukum jong u kimlong ki bakya ngangit bagi khubor kilong ki ba debyang nagamta jong ilang baro ngi sumar ye ki hukum jong blay om nambar bangin kamay banyo ya ka jing penem yang ngi la penem tangda ka jing e henry ngi sumar ye ki hukum jong blay nambar bangi it ya utaw bala ai yang ngi ubala suspa yangi ubala ong la dapi it yang sumar ye ki hukum jonga to ai bo blay unkur khu yang ilang boro na kamta ka brom jong blay amen